Te nongkong nongshap ha kane ka por, pynpaw ïa ka jingsngewnguh wa khroo wa U Blai Kynrad ei wa i ka sngi wa chit wa rang, ha wa u ïoh u pynman ïa kane ka jingïachong kyllaiñ mungor neibynta wa u dawa review ha jingïatoh wa ka reservation policy. Te kyrpang eh ïa u khroo rangbah u wa man kam u shongknor, u wa pynlai ïa kane ka jingïalang ne ka sngi hangne ha phyllaw ne ka DC office. Ei khublei kyrpang ïa phi da ei phi nga ka lad wa khian u ïoh shi ktien ar ktien u him bynta lang. Te nga ha kane ka por kwah u klam nga, wan hangne nga da ka mynsiem ïong ka jingsngewkhia neibynta kane ka daw bah daw san ïong ka ri wa ka jaitbru. Waroh shi tyllup ka ri Meghalaya, ka state Meghalaya da khie win wa u dawa review ïa kane ka reservation policy. Wai leh kine ki MLA, ki minister, ki wa khlot ki wa thlah, wam klam ki kat haduh nin ka sngi. To skhiat lem bakla, tieng ki wow klam neibynta ka hok wa i kam ki paidbah dawa i. Tieng ki kam wa da maham da u Prestone Tynsong na ka por sha ka por. Peit ïa la bakla phi, peit ïa bakla phi, ïa hap phi na tnum bos ne. Nga kawi ka message wa clear u ong nga sha kine ki MLA Khasi Jaiñtia ki wa khlot ki wa thlah. U ong ïa phi, ka chuki ka ïong phi, wam toh u Prestone Tynsong wa ei ka, wam toh u Conrad K Sangma wa ei ka. Tip ba i ka jingleh jai tuh ka ïong phi, kat haduh ne sngi wam nud phi u klam ïa kane ka hok ka jingdawa ka i ka u paidbah Khasi Ri Lum Jaiñtia. Tip ba i wa toh tieng phi ïa u Conrad Sangma. Nga ong ïa phi, ka chuki ïong phi, kynmaw, u paidbah wa ei ïa phi ka chuki ïoh phi chong kat haduh ne sngi. Te nga kam te kwah u klam. Kylla u mut noh naduh mynta ka sngi. Wow pyrchang noh, wow ïeng klam neibynta kane ka jingdawa, kane ka jingdawa ka ïong i, ym em man ka jingdawa wa khian. Lane da uta u Khasi, lane da uta u Jaiñtia wa dawa. Kane da kynthup lang waroh Khasi, Jaiñtia, War, Mak, Khriam, Bhoi, Langam, da dawa lang i ha kajuh. Te i kam te i shaniah ïa phi ki nongmihkhmat, ki wa man kam ki bei ki pa ki ïong i, wow bit wow bah ïa kane ka jingeh ki ïong i kam ka jaitbru hi. Nga ong ïa phi pyrchang u klam klam bun noh naduh mynta ka sngi. Te nga ha kane ka por ngam kwah u klam shislem, neibhah dang bun ki nongklam. Te nga ngam nin da ong ka message wa clear. I kam ki khun khro ïong ka Ri Lum Jaiñtia, im em man i di, im em man i u sahdum. Haduh katte katte i da sngewthuh i jingïatoh wa kane ka jingdawa ïong i neibynta ïong ka lawei ïong i mynstep mynkawi. Neitei daw nga ong, ei khublei ïa ka JCCRP wa da ïa wow khut kat haduh u pynman ïa kane ka sit-in demonstration. Ne ka sngi, ko ne ka sngi dang man ka jingshong kyllaiñ mungor wa khian. Lada ka sorkar wam pdiang ko, wam leh ko katkam i jingdawa ïong i, u pynkylla review biang ïa kane ka reservation policy, nga ong, pait kynmaw sorkar wa kane ka jingïakhih ïong i daw poi ko sha ka umsnam. Hos kiat ka jingklam ïong nga mem ong u pynkhlur mar i ïa kano kano lada ym ïoh ïa ka jingdawa ïong i. Hynrei i sngewthuh i kane to em kam ha ko, la ka sorkar leh matlah ko, khlot ko, thlah ko, ym leh ko katkam ka jingdawa ka ïong i, nga ong bluk na kawi kawi ka sngi daw man ko kam kane ka thma poh ïung hapoh Manipur. Te nga ong lait noh jia ïeng dap chriang. Kine ki party kiwa em hapoh ka sorkar MDA, naduh ka UDP, naduh ka HSPDP, ter ter khnam, nga ong ïeng thik ka nongrim ma skhem ïong phi, ap ïa ka sor ka jingdawa ïong u paidbah. Haduh ba kut, lada ka sorkar u Conrad Sangma wym ïeng u ai ni jingdawa Khasi Jaiñtia, nga ong ma ih phi nga na katu ka sorkar ïong phi leh biang hi ko. Wym toh u Conrad Sangma wa ai phi tu shuki, hynrei u paidbah hi wa ai phi tu shuki, nga ong. Te dei ni ka ktien wa khajak, khublei shibun, khublei shihajar nguh.